Ngin ym ailad wat tang shi inshi ka khyndew jong ngi ba kan leit shapoh ka ri Russia, maham ka Ukraine. Lah ban shna nuclear bomb hino ka ri Ukraine? Kaei shuh hi ngin dang ïakren bad ïa pashat jingmut biang, naba kiba bun ki riew paidbah ka pyrthei baroh kawei hi ki la sakhi shai lut ïa baroh ki jingjia ba la jia ha ki bynta jong u pud u sam ka ri Ukraine bad ruh de hapoh ka ri Russia. Naba tad haduh ha kine ki sngi ym pat i don kano kano ka dak ka shin ka ban paw shai ban ong ba katei ka jingïakynad hapdeng kitei ki ri ba marjan kan kut noh hadien ka jingïai bteng ban leit thombor ki shipai u Putin, kaba la neh da ki snem tad haduh ha kine ki sngi ba mynta. Namar ngi sngewthuh shai ruh ba ka jingsngew sarong hangamei jong u Putin um kwah ban shu sangeh noh tang kumne khlem da ïoh kano kano ka jingjop kaba wanrah burom ïa u. Namar lada un shu sangeh noh ïa kaba mynta, u tip shai ba ka bor bad ka burom jong u kan sa jah burom bad kan sa duh noh. Namar kumno kat ka ri Russia kaba la bna nam ïa kata ka jingkhlaiñ bad ka jingdon jong ka ïa ki shipai bad ki tiar ïaleh ba khlaiñ bor, kumno kim lah ban pynlem wat tang ïa ka ri Ukraine kaba ym don ei ei ruh em haba ïanujor bad ka spah ka phew bad ka bor ka itiar ka ri Russia. Bad ïoh lehse dei na kane ka daw ba u Putin haduh mynta u dang ïai ai ka bor jong u sha ki shipai ba kin dang ïai pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka jingleit hiar thma jong ki sha ki bynta ka ri Ukraine. Khamtam mynta u la nang ïoh bor shuh shuh na ka jingphah shipai ka ri North Korea ban ïarap lem ïa ki shipai ka Russia ban tur sha ka madan thma pyrshah kumno ban ïoh knieh noh da ka bor ïa ka bor synshar jong ka Ukraine. Hangne ngi lah ban ong shuh shuh kumno ngin shu sngap jar ïa kat katei ka jingleh donbor jong u Putin ban se ngin hap ban pynsawa lang sha ka pyrthei katba don la i buit i bor, khamtam kumno ban pynsaphriang ïa ka khubor bad ïa kum kitei ki kam pyntriem ba la shu ban beiñ bad leh donbor da ka ri Russia ïa kiwei pat ki ri ha ka jingïalam ka bor synshar jong u Putin. Dang mynnin ka sngi la ïoh jingtip ba ka ri Ukraine ka la pyrshang kumno ban shna hi noh la ka jong ka bynta, kumno ban pynmih hi noh napoh la ka jong ka ri ïa kita ki bor ïaleh kiba khlaiñ bor katkum kane ka juk kaba mynta kaba ngi ju tip kyrteng ïa ki kum ki missile ne nuclear power plant kiba lah ban pynum ïa kiba bun ki jaka ba lada pynhap tang uwei na pdeng kitei ki missile ha kano kano ka bynta jong ka pyrthei, kumba la jia teng ha ki spah snem ba mynshuwa hapoh ki bynta jong ka Hiroshima kaba hap hapoh ka ri Japan, ha kaba baroh kiei kiei ki la um lut ha ki bor ba khlaiñ bor jong kitei ki bom ba la tip kyrteng kyllum lang ïa kaba mynta da ki missile. Hynrei halor kitei kiei kiei baroh na ka liang u Defense Minister ka ri Ukraine, hynrei halor kitei kiei kiei baroh na ka liang u Defense Minister ka ri Ukraine u la kyntait phar bad ong ba ïa kaba mynta kam pat shym la don kano kano ka bynta bad ka jingthmu na ka liang ka ri Ukraine ban shna hi bad pynmih noh la ki jong kita ki nuclear power plant. Hynrei kiba bun ki ri bad ki nongsyntiat ka pyrthei kim pat hun halor katei ka jubab napoh ka ri Ukraine. Namar ïoh lehse ka Ukraine ka shu buhrieh tang ban lait na ka jingshah pynsangeh noh halor katei ka jingthmu jong ka ha kiwei pat ki ri ban shna ne pynmih noh la ki jong ki missile. Kane ruh ka lah ban dei ka jingshisha ba ka ri Ukraine ka lah ban shu buhrieh kat lah kat ïai ïa kata ka jingdon ki jaka shna missile ba thymmai jong ka. Namar ïa kaba mynta ka Ukraine ka donkam palat ban don noh la ki jong ki tiar ïaleh thma ba khlaiñ bor. Namar ka jingshong syier jong u Zelensky ïa ka jingbyrngem jong u Donald Trump ba u lah ban phah pynsangeh noh syndon ban phah tiar ïaleh thma sha ki bynta jong ka ri Ukraine lada kiei kiei kim ïaid beit ïaid ryntih ïa ka jingthmu jong u ban pynsangeh noh ïa katei ka thma jong ki ri ba marjan. Bad ruh kumba ngi tip ba dei tang ka ri Amerika haduh mynta kaba la kyrshan radbah ha baroh ki liang ïa ka ri Ukraine halor katei ka jingshah wan hiar thma ha ki shipai jong u Putin. Haba pyrshang ban tih bniah halor katei ka bynta, na ka liang u Zelensky uba dei u nongïalam ka ri Ukraine, um pat shym la ai kano kano ka jingpyntip ne jingpynbna halor katei ka jingbyrngem jong u Donald Trump. Hynrei u la shu kren da kaba shai kdar ba ki shipai jong u bad ki paidbah ka ri Ukraine hi baroh kawei kin ym ailad ba ki shipai jong ka ri Russia kin ïoh ban knieh jubor bad ïoh ban synshar donbor ha u pud u sam ka Ukraine. Bad kin pyrshang katba lah ba ka Russia kam dei ban ïoh knieh ïa ka khyndew ka shyiap jong ki wat tang shi inshi ruh ha ka kti ki nong Russia. Kane ka long katkum ka jingkular na ki nongïalam ka ri Ukraine. Hangne ngi lah ban sngewthuh ba lada jia katba jia, long katba long, u Zelensky un pyrshang katba lah ei ka bor jong u ban ïada ïa la ka jong ka ri, khamtam ïa ki paidbah jong ka ri hi baroh kawei. Wat lada ka ri Amerika kan poi ka por ba kan sangeh noh shisha ban phah thiar jingïarap. Hynrei wat la katta ruh ka ri Ukraine kan ym long marwei lada ka Amerika kan ïeh khunswet noh ïa ka. Namar dang ha kine ki sngi hi, na ka liang Boris Johnson uba dei Prime Minister barim ka United Kingdom u la kren shai ba ka Britain ka don ïa ka hok ban phah shipai shapoh ka ri Ukraine ban ïada lem ïa ki na ka jingwan kyntur put palat ki shipai ka Russia lada ka Amerika kan kynran dien noh shisyndon. Kaei kaban sa jia hapoh jong kine ki sngi ki ban wan, ngi ngeit skhem ba ka jubab kaba shai ngin sa lah ban ïa sakhi baroh lang ïa kaba mih nangne shakhmat.